Shubor nakaslem jong unong san Hima. Unong Aiktian ka Voice of the People Party u Dr. Batskhem merbo. Ula pensyai pat ba ahkaran san Facebook ikanong rem bat karukam terikam ka Voice of the People Party. Kam tam hakabede ba kajing ai tiket nak benta ka election MDC sya KHADC bat GHADC. Uni unong Aiktian ka VPP ula pensyai bala penwendur ba ka Seng VPP kasyim ba ka party kadai ka bahak le do. Omdan MP, MLA ni MDC ni nong yalam bala banlong kam halor banya ka party. Kumjuru ha ka VPP kinong yalam la kidai ki MP, ki MLA ni MDC ni ki riu pat ba kilong markat ju, kidon markat ju ka kerdan ha ka State Executive Committee ka badai ka board ba ha khli do ha ka party. Ula pentip ru balada ki MP, ki MLA ni MDC kim Ïaid bet kat kum ka Jingbthah bat kinong rem jong ka party om Thikna Shuh ban ai tiket Biang yaki ha ka election banwan. Nang ta kiba yo tiket ha ka wei ka election kamut bakin yo suk ha ka wei pat ka election Henry ki hap ban pensisha baki trei hok bat pendap hok ya ka kamram bakin yo tiket Biang. Ha ka ni ka election MDC bat wat ha ki election ban wan ru an pelait lait luot ya baro ban pha iki application tiket bat kim dan kam ban Ïaid lingba jong no ru bat ya no an ai tiket an rai da ka State Executive Committee halor ka jing ai boy jong ka State Election Committee. Shuh ula pensyai babaro kila ban ai ya jing pensngau jongki yanu ban ai tiket Henry ke ka party ka ban rai hadian ke jing thir sani haki committee badon ya ka bor ban ya kren ya kani u Dr. Merbo ula pensyai hadian bu MLA ka North Shillong constituency uba adal bu nongrum na ka Seng VPP ula keno ba ka Seng VPP ka iben bat khenpo ya u namar ba ka Ïaid lat na u kum nong mi khmat halor ke jing penbena kertong nak benta ka election MDC banwan.